khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien ka jingsaphriang ki dur khih ba la ïohi ïa ka jingïoh rung laitlan ki nong Bangladesh ha ki thaiñ Dangar, East Khasi Hills District, kiba la wan da ki lieng hapoh katei ka shnong bad ki bynta ba marjan, da ka jingthmu ban wan khlong maw bad ban wan tam dieng, na ka liang ka KSU South West Khasi Hills District bad ka KSU Balat Border Area Circle, mynta ka sngi ka 30 tarik u bnai Naitung 2024, ki la thmu ban leit aiti da ka dorkhas ha ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District, ka Kong R M Kurbah, ba kan tuklar lem halor kane ka bynta. Hynrei namar ka jingbymdon ka DC ha ka ophis treikam, kumta na ka liang ka seng kan sa leit ban ai noh lashai. Haba kren sha ki lad pathai khubor mynta ka sngi ka 30 tarik u bnai Naitung 2024 ha Shillong Press Club, u Bah Bonsen Snaitang, President ka KSU Balat Border Area Circle, u la ong ruh ba katkum ka jingsaphriang na ki dur ba la ïoh ring, la ïohi ba kitei ki nong Bangladesh ki ju wan kiew hapoh u pud u sam jong ka ri India haduh kumba lai sien ha ka shi taïew, bad ka ju jia ym tang ha ka por mynsngi, hynrei wat ha ka por mynmiet ruh kumjuh, kaba la pynlyngngoh shikatdei eh ïa ka seng ïa kane ka jingïoh laitlan jong kine ki nong Bangladesh. Shuh shuh ka seng ka don ruh ka jingsuba jur ba kane ka jingwan kiew jong ki nong Bangladesh kam dei ba ki wan kiew ban wan kit maw, hynrei ka don ruh ka jingpyrshang ban pynrung tuh na katei ka jaka ban wan buhai shnong hapoh ki bynta jong ka East Khasi Hills District bad kiwei kiwei ki bynta. Da kaba pynpaw ïa ka jingbym shaniah ïa ka rukom treikam jong ki shipai ïada khappud ne ki Border Security Force, namar kumba ka paw kine ki shipai ba ap pahara, wat la ki ïohi ïa ka jingwan kiew jong ki nong Bangladesh, hynrei ki la shu peit kai bad kim shym la khang ne kem ïa kitei ki nong Bangladesh kiba wan rung be-aiñ hapoh u pud u sam jong ka ri India. Si ba don ka video, ba don ka khubor. Ka dei halor ka jingwan kiew jong kine ki khar Bangla lyngba jong kito ki lieng, mo, ha kito ki thaiñ jong ngi kaba dei hapoh Balat Border Area, kata ki leh hapoh jong ka East Khasi Hills District, kaba dei ki thaiñ Lalpani, Dangar. Te na ka liang jong ngi jong ka seng, hadien ba ngi la ïoh ïa ka jingujor ïa ki paidbah ha kaba dei bad ka jingwan kiew kha kha jong kine ki khar Bangla na ka por sha ka por, ïoh ruh ka jingtip ba ha ka shi taïew ki dang nud ruh ban wan kiew haduh arsien bad lai sien ban wan khlong maw, ban wan tam dieng na ki jaka kiba hap hapoh jong ka jylla ka jong ngi. Te kaei kaba ngi sngew phylla ka long ba kumno kine ki khar Bangla ki lah ban kiew shaduh kine ki bynta, khamtam ki bynta kiba long markhap bad ka shnong Dangar. Ki BSF ki don hangto naduh ki lain Lalpani. Te hynrei ngi buh ka jingkylli kein ïa kito ki bor kiba da peit shito, khamtam ki BSF, kumno kine ki khar Bangla ki lait ban wan haduh ki jan shnong jong ka Dangar. Te haba dei bad kane, na ka liang jong ngi ngi la pynsngew, ngi la buh ïa ka appointment ïa i DC. Te na ka liang jong ngi ruh ngi la kular ïa ngi ban sa ïakynduh lashai ka sngi. Te ngin sa ïakynduh lashai ka sngi haba dei bad kane ka kam. Na ka bynta ba kaei kaba ngi kwah ban ïathuh ïa phi ka long ba ngim shaniah ïa ki BSF. Ba lada ki BSF ki don sha hangto, balei ki ailad ïa ki khar Bangla ba kin wan shaduh ka thaiñ Dangar. Phi i namar ba ka jingwan kiew jong kine ki khar Bangla ngim lah ban ong ba ki wan tang ban wan tam dieng lane ban wan tam maw, hynrei katno tam ba kan long ka jingma ruh ïa ka jylla bad ka ri ka jong ngi ba kin ïoh rung laitlan kumne. Khamtam mynta ki fencing ki don, ïa ki BSF ki don, te balei la ailad kyrpang ïa kine ki khar Bangla ba kin khar maw, ban tam maw shaduh ki jaka Khasi ka jong ngi. Te halor jong kane kumba nga ong mynta, na ka liang jong ngi ngin sa ïakynduh ïa i DC ba ngin sa kren kham bha haba dei kane. Ha kaba dei bad kata, ka jinglap ka jong ngi to kawei kumba nga batai mynta ba ka dei beit ka jingwan khar dieng bad ka jingwan khar maw. Kaba ar pat de kata ka jingkylli ka jong phi ka long beit ka jingpynrung ïa ki khar Bangla namar ban poi shaduh kine ki dei jaka. Ka kum kata ruh ka don ïa ka jingjia. Te hynrei na ka liang ka jong ngi, na ka liang ka seng, na ka por sha ka por ngi ju pynlong ïa ki checking, khamtam ïa ki kali kiba kiew mynstep naduh ki lain Sonatola, naduh Balat. Namar ba bun hi ki dei ki kali kiba wan na ki Sonatola bad Nongkriah kiba kit ïa ki khar Bangla. Te hynrei ha ka jingchecking ka jong ngi na ka por sha ka por, dang mynnin ka taïew ruh, kane ka taïew ka sngi ba lai jong ka taïew ruh dang leh kata. Te hynrei kam shym la don bad ngim shym la lap ïa kum kita. Ki don ruh ki briew kiba ïathuh sha kito ki jaka ba ki don ki briew kiba ju long kum ki dalal ban pynpoi briew sha kine ki thaiñ, hynrei ïa kata ruh ngim pat lap thikna. Te hynrei lada na ka liang jong ngi ka seng ngi lap ïa kata ruh ngim ailad ïa kum kita ki jait briew ba kin long ki nongpynjot lane ki kurim ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi.